khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka jingshna pynbha ïa ka surok kali shnong Umtrai kaba hap hapoh ka Mawhati constituency kan sa sdang noh ha kine ki khyndiat sngi ki ban sa wan. Bad ïa kane la pynthikna da u Bah Charles Marngar, uba long u MLA bad MDC jong ka Mawhati constituency, ha ka jingleit jurip ïa kata ka surok kaba la long ha ka 22 tarik u Jylliew 2023, ha ryngkat bad ki officer na ka tnat PWD Umsning Division, kiba kynthup ïa u Executive Engineer u Bah R Kharkongor, lem bad kiwei kiwei ki officer na ka tnat treikam. Kata ka surok ka dei kaba pynïasoh hapdeng ka shnong Umtrai bad ka shnong Umjari, kaba hap hapoh ka Nongpoh constituency. Shi bynta jong kata ka surok kaba dang hap hapoh ka jingpeit jong ka PWD Nongpoh Division la dep ban siang rong, bad kaba dang sah ka dei ka bynta kaba hap hapoh ka jingpeit jong ka PWD Umsning Division, kaba don ïa ka jingjngai kumba 1.62 kilometer. Hynrei shen yn sa ïoh ban maramot ïa kata ka surok, bad namar ba dang dei ka aïom lyiur bad jur slap, la pynthikna ba ïa mynta hi yn siang shuwa tang da ki maw, bad ka jingsiang rong yn pyrshang ban pyndep mynta hi u snem. Lah ban kdew hangne ba ïa kata ka surok kali la ju maramot bun sien da ki nongshong shnong, bad ka jingmaramot ba la jan kynjoh ar snem ei ei kaba la shim khia hi da u Bah Charles Marngar lem bad ki nongshong shnong, ka la long ha ka 13 tarik u Naitung 2021. Haba ïoh ban ïakren bad ki arngut ki rangbah shnong, kata u rangbah shnong ka Umtrai u Bah Ebarwell Lyngdoh bad u rangbah shnong Mawshang u Bah Tral Trang, ki la ïathuh ba na ka liang ki bor shnong ha ryngkat bad ki nongshong shnong ki la ju ïa mih paidbah ban maramot hi ïa kata ka surok la bun bun sien. To ha kaba nyngkong ngam lah khlem da pynpaw ïa ka jingsngewnguh kaba khraw na ka bynta ine i local MLA jong ngi, i Bah Charles Marngar, iba la don ka jingkitkhlieh kaba khraw na ka bynta ban wan peit da ka khmat la jong na ka bynta kane ka surok jong ngi kaba na Umtrai haduh Umbi Mathan Shatei. Te na ka liang jong ka shnong Umtrai bad kiwei kiwei ki shnong ba marjan, ngi la mad shibun ki jingeh na ka bynta kane ka surok, namar tang shu slap te mut na ka liang jong ngi ngim don lad shuh na ka bynta ban leit ban wan nangne na shaduh sha Nongpoh. Te ngi hap ban ïaid teng teng na nangne shaduh Umsning, bad teng teng pat de ngi hap ïaid nangne na Assam. Kata ka dei ka jingeh kaba khraw kaba ngi ïakynduh. Te na ka liang jong ki nongtrei jong ka tnat PWD, ha ki por kiba la leit noh ki la pyrshang hi ban wan peit kumba katto katne sien ha kine ki snem ba la leit noh. Hynrei ka shu kut noh tang ka jingwan peit, ka khlem urlong kano kano ka jingtreikam na ka bynta kane ka surok jong ngi. Te nga kyrmen skhem ba ha kane ka sngi lyngba ka jingdon ryngkat jong ine i local MLA jong ngi Bah Charles Marngar, bad jingdon ryngkat jong ki executive engineer jong ka PWD Umsning Division. Nga kyrmen skhem ba ka jingwan jong ki kan long kaba shisha, khnang ha kaba ki paidbah jong kane ka dong bad ka thaiñ jong ngi kin ïoh shibun ki jingmyntoi. Bad nga kyrmen hi ruh ba lyngba ka jingïatrei ryngkat jong ngi ki paidbah bad u MLA jong ngi, nga kyrmen ba ka kam kan ïaid shaphrang shakhmat. Te kumba katno tylli ki shnong ki ju pyndonkam ïa kane ka surok ba kin ïaid kin ïeng shane? Ki shnong kiba pyndonkam ïa kane ka surok na ka bynta ban ïaid ban ïeng shane ka long, ngi lah ban ong ïa ka naduh na Mawlaho, Korhadem, kumto ter ter shaduh sha Amjong, Umsiang shatei. Kata ki shibun tylli ki shnong ki don la kumno kumno, 15 16 tylli ki shnong ki don na ka bynta ka lieng surok ba ngi pyndonkam ïa ka. Hooid, ïa kata ngim lah ban len namar ba ha ka por jinglong MDC jong Bah Charles Marngar, te nga kynmaw ïa ka, ka long i na lade hi i la wan ïarap na ka bynta jong ngi paidbah nongshong shnong jong kane ka thaiñ jong ngi ban leh lyngba ka social works ryngkat ka jingtreikam bad kine ki nongïalam jong ki shnong bapher bapher hangne, ryngkat ruh bad ka jingïanohsniang jong ki paidbah kiba don ha kane ka dong bad ka thaiñ jong ngi. Hynrei wat la katta ruh namar ba kane ka surok ka long kaba la ktieh shisha, ngim lah ban leh ei ei. Te na ka liang jong nga ka long nga kyrmen skhem ba mynta ka sien ka jingwan jong i Bah Charles Marngar ka long kan ai jingkyrmen na ka bynta ka dong bad ka thaiñ jong ngi. To na ka liang jong nga u rangbah shnong, uwei na ki rangbah shnong ba la kham slem ha kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Te ngi ïohi ba kane ka surok ha man la ka por ki shaidon kiba wan inspect, kiba wan peit ban khmih ïa ka bha ka sniew ka jong ka. Hynrei bunsien hi ngi lap ba ka flop, kam ju ïaid shakhmat. Hynrei ha kane ka ki snem kiba la leit noh shuwa jong ka jingseng synod samla ha kane ka Balang Umtrai ruh, na ka liang jong executive engineer i la pynkhreh baroh khoit estimate ban ai noh da ka black topping, hynrei kam poi shano shano haduh mynta. Hynrei nangne shakhmat ngi kyrmen ba kane ka jingwan inspect, ka jingwan peit ka jong MLA ryngkat bad ki department jong kane ka PWD jong kane ka surok, ngi kyrmen ba kan sa urlong noh kumne hi, kan ym dei ban kut tang ha ka jingwan peit man la ka por, tang ïa ka ban wan survey man la ka por. Hynrei kane hi ka la kham pynlyngngoh ïa ngi kum ki paidbah, namar ba ngi shu ïohsngew, ngi shu tip tang ka ham masaya ba kane ka surok ka la jan long bad kan sa urlong noh. Hynrei man la u snem ngi lap beit tang ka jingjynjar, ka jingshitom bad ka jingktieh kane ka surok bad kam nym poi shano shano. Te hynrei ngi kyrmen ba lyngba jong kane ka sngi ïa kaba u Bah Charles Marngar kum u local MLA jong ngi, ba long ruh MDC sitting jong kane ka Mawhati hi, ngi kyrmen ba in lah ban pynurlong bad kan long shisha ka burom kaba khraw ïa i lada i la lah ïa ban pynurlong. Bad kum ka dong ka thaiñ ngi ai ruh ka nguh ka burom na ka bynta ka jingleh shitom ka jong i. Kumjuh ruh lyngba jong kane ka sngi kaba i la ïalam lyngba ki briew jong kane ka department na ka bynta ban khmih bad ban peit bha na ka bynta ka long ka man jong kane ka surok. Te tang ine kyntien khyndiat nga ai ka jingkhublei ka kyrpang ïa u local MLA jong ngi Bah Charles Marngar ryngkat bad ka team ka jong i. Khublei. To, mynta ka sngi ngi ïa don kumne hangne ha une u surok ba pynïasoh nangne na Nongpoh Division ha Umsning Division ha kane ka shnong Umtrai. Une u surok u dei sha u budlum na ka bynta ki nongshong shnong kiba don ha kine ki area hangne. Ka jingeh kaba ki ïakynduh ka dei une u surok. Ngam ju lah ban klet ba ki snem kiba mynshuwa, ka por ba nga dang long, sdang long kum MDC, ngi la ju ïa mih paidbah ban trei une u surok. Ba ka jingïatrei kaba khatduh nga kynmaw la bakla imat 13 tarik bnai July jong ka snem 2021. Ngi ïatrei une u surok, ngi ïa mih paidbah ki shnong, ngi ïa rah maw, ngi ïa puh ka khyndew, ngi ïa tih ka nala, ngi trei da ka bor met da ka por. Te kane ka jingeh ka ïai bteng. Namar ba ïa une u surok haduh mynta ym pat lah ban leh ei ei ban shna. Ma utei u surok uba bha u kut tang ha ka Nongpoh Division. Nangtei pat de kaba hap sha Umsning Division, une u surok u dang sa kut kumba 1 kilometer tam ei ei. 1 kilometer shiteng tam. Ka long 1.62 uba dang sah. Phi ïohi da lade ka jingktieh jong une u surok. Ki kali ki ïaksaid, ka pang ka shitom, ban kit ïa ki mar rep, ban kit ïa ki nongpang, ka jingïabeh kam beh jam jong ki nongshong shnong ka long ka jingeh kaba khraw haduh katta katta. Namar ba nangne na Umtrai da phi ïaid beit sha Nongpoh kan shim por tang ba 1 kynta shiteng. Te namar ka jingsniew palat jong une u surok, ki nongshong shnong jong ngi da ki leit sha Nongpoh ki hap ban ïaid na u surok Mawhati, ka lah ban palat ïa ka 3 kynta. Kata ka dei ka jingshisha. Te ka la ktah shisha ïa ka por, ka la ktah ïa ka jinglut ka jingsep na dong sha dong. Khamtam haba don ki emergency, ki jingpang ki jingshitom, ka la ïapher 1 kynta shiteng. Lada dei ban jia ei ei kaba sngewsih ha lynti ruh ka la jia haduh 1 kynta shiteng. Te ka long shisha ka jia ei ei kaba sngewsih ban peit ïa une u surok. Te kum u nongmihkhmat paidbah, hadien ba nga la jop kum u MLA, nga sngewkmen ban ïathuh ba ha kine khyndiat sngi nga la ïoh ban ïakynduh ïa u Deputy Chief Minister ba dei peit ïa ka PWD road, i Bah Prestone Tynsong. Ha ka jingïakynduh bad i, nga la ïathuh ïa i ïa ka jingeh. Bad kumta hi mar mar na ka liang ka jong i, i la ïakren bad ki engineer, bad engineer jong ka PWD Umsning Division. Da ka jingïasngewthuh jingmut lang, i la pynbeit ban wan peit mynta ka sngi. Ngi sngewthuh ban shna ïa une u surok mynta mynta hi ban pyndep haduh ka black topping kam lah ban long. Hynrei ngi shu ïathuh ïa phi ba ka target hi ka long ba la kumno kumno, mynta u snem hi ngin hap ban ïaksaid ban ïaleh shitom ba dei ban ïoh haduh ka black topping, khnang ba kan ym mih jingeh shuh ki snem ki ban wan. Te hynrei na ka bynta ka jingeh jong ki paidbah ha kane ka lyiur kaba mynta pat, ngi la ïakren, ngi la ïapyrkhat ba la kumno kumno ruh ngin thaw ki lad ki lynti kumno ban khat ïa kane ka ktieh, jaka jaka ba dei ban pyndap maw, tang ba ki paidbah ki ïoh ban pyndonkam mynta ka lyiur, katba ngim pat ïoh ban leh ïa ka black topping. Te na ka liang jong nga nga sngew dei ban ai khublei kyrpang ïa i Bah Prestone Tynsong, iba dei in charge ïa ka PWD kum u Deputy Chief Minister. Mar shu ïakynduh bad i khlem da pynslem, i la ai wut wut ka order ba dei ban leit jngoh noh, dei ban peit biang ïa utu u surok bad ban ïathuh ïa i khnang ba ngin ïoh ban leh noh ïa kaba donkam. Te ïa ka estimate jong une u surok ruh la dep ban pynkhreh na ka liang jong u executive engineer jong ka PWD, ngi ai khublei ïa i ruh ryngkat bad ka team ka jong i, SDO bad kiwei kiwei ki nongtrei, ki staff ki jong i, ha kaba ki la ïaleh shitom hi katba lah. Te ka don hangne hangtai kaba ngi dei ban at khyndiat ha ka estimate. Te nga ngeit ba kiei kiei baroh kin ïaid beit ki artylli na ka bynta ban pynsuk ïa ki paidbah hapoh ka constituency hi baroh kawei. Te nga sngew ban ai khublei kyrpang na ka bynta ki rangbah shnong, ki nongïalam shnong kiba la ïawan lang mynta ka sngi ban ïa peit ban ïa jngoh ïa une u surok. Ki la ïa mih ki rangbah shnong, ki nongïalam shnong, bad kane hi pyni ba ki angnud shisha hi ban ïoh noh ïa une u surok. Namar une u dei u budlum na ka bynta jong ki bad u long ka jingeh baroh shi katta na ka bynta jong ki. Te hooid, ha ka constituency ngi don shibun ki jingeh ha kaba dei bad u surok. Te ïa kiwei kiwei pat de ngan ym pat kren mynta ka sngi, namar dang bun ki jaka kiba nga hap ban leit ban khmih na ka liang ka jong nga, bad kaba ngi hap ban peit na ki kot ki sla ha ki office, ha kane ka department, kano kaba ngi la dep ban leh, kano kaba ngi dang donkam ban leh. Dang don shibun kiei kiei kiba kum u nongmihkhmat uba thymmai, kum u MLA, ngan pyrshang nangne shakhmat na ka bynta ban kit ïa kane ka lyngkor kaba ki paidbah ki la tynrong ha nga. Bad ngan ïatrei nangne shakhmat ban bud dien ïa ki kam sahteng, ïa ka jingsahdien jong ka constituency.